ko hynmen ko para. Ha ka Gospel jong u Lukas kaba 15, ngi don lai tylli ki parshi. Uwei shaphang u khun langbarot ba la jia, kawei ka long shaphang ka sbai rupa ka la jia, kawei pat shaphang u khun ba la jia. Lai tylli ki parshi. U don uwei u nongap langbarot, u la ïehnoh ïa ka 99 sha ka ri kynja, bad u la leit wad ïa uta uwei u khun langbarot ba la jia. U long bieit. Ha katkum ka jingpeit jong ngi, uta u nongap langbarot u la bieit tam. Dei ne ym dei? Foolish shepherd. Foolish shepherd. Mano ba ong foolish shepherd? Ma nga mynta, ma phi ruh phi ong. Dei ne ym dei? Balei u ïehnoh ïa ki 99 sha ka ri kynja, kaba don bun jait ki mrad khlaw. Katba wan phai, un ym don shuh sa 50 tylli hangto. Dei ne ym dei? Haba u la ïoh uwei, 50 thikna yn sa bam da ki mrad khlaw. Te balei pat u la ïehnoh ïa ka 99? Nangta don kawei pat ka long kumne ba bieit. Dei ne ym dei? Ka la don 10 sbai rupa. Katno tylli? 10 tylli. Na ka 10 tylli, kawei ka la jia. Katno tylli la jia? Kawei. Nangta ka la tang ïa ka sharak, ka la sar ïa ki ïing, bad ka la wad sawdong hapoh ïing, ka la rah ïa ki parda, ka la rah na dong sha dong ïa ki miej, ïa ki jingthiah, ïa ki jaiñsiang jingthiah baroh ka la pynkyllon. Ka dang wad baroh shi sngi tang ïa ka sharak. Nangta uwei u khun ba la jia uba dakai. U la leit, u la leh sarong, u la kren sarong, u la knieh noh ïa ka spah jong u pa, u la leit jngai, u la pynlut, u la pynsyrwa na dong sha dong. Kine baroh kam dei ka logic jong ngi ki briew, dei ne ym dei? Kum kine ki jingjia. Nangta u la wan phai, u pa u la pdiang ïa u. Ka hok aïu hangto? Ngi kiba im bha, ngim ju ïoh kat kane ka burom. Hynrei ïa uta u khun uba la pynjah na dong sha dong, u la pynsyrwa ïa ka pisa ka tyngka, u la pynduh ïa lade, u la pynjot ïa ka jinglong jong u, mynta u la wan phai, u pa u la pdiang, u la kdup ïa u. Shuwa ban sum ruh u la kdup ïa u. Ka logic aïu kane? Ka jinglong aïu kane? Ngim lah ban shemphang, dei ne ym dei? Hato ngi lah ban shemphang ïa kum kine? Ïa sngewthuh? Khlem lah ban sngewthuh, dei ne ym dei? Kaba mut U Blei um ju pyrkhat kumba pyrkhat ma ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para. Ki nongbatai ïa ka jingthoh bakhuid ki ong, uta u langbarot u long uba kordor tam hapdeng 99. Khlem uta u langbarot, kita ki 99 tylli ym don jingim shuh. Sngewthuh ne em? Balei u nongap langbarot u la ïehnoh uta uwei ïa ki 99 ha ri kynja ban leit wad ïa uta uwei ba la jia? Namar uta uwei ba la jia u long ka master sheep. U long ka master sheep. Ngi ong master key. Dei ne ym dei? Master chabi. Sngewthuh ne em? Master chabi. Uta u langbarot u long uba kordor tam na pdeng kita ki 100 tylli. Khlem uta uwei ym don jingmut shuh ïa kita kiwei pat ki 99. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta, ïa ka kynthei kaba la wad ïa ka sbai rupa ba la jia, uta kata kawei ka long ka master coin. Master coin. Phi sngewthuh master coin? Ka sbai rupa kaba kongsan tam. Khlem kata, kita 99 ki long kum maw. Sngewthuh, khlem kata kaba la ïoh, khlem myntoi shuh ïa kita ki khyndai. Kaei kato? Kane ka long ka jingkhuid. Kata ka, uta u langbarot ba la jia na pdeng 100 tylli, u long uba khuid, jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Don ne em kiba ïohthiah? Wat nym ïohthiah, kane ka long ka jinghikai ba kongsan na ka bynta jong phi. Bun hapdeng jong ngi ngi pyrkhat aïu? Lada nga leit teng teng ka jingïaseng ka biang. Khlem ka master coin. Khlem ka master coin. Master coin kaba mut aïu? Ngan hikai phareng khyndiat ïa phi. Master coin. Ïa ka sbai rupa ba kongsan tam. Kaei kata ka sbai rupa kaba kongsan tam? Ka dei ka jingkhuid jong nga bad jong phi. Sngewthuh ne em? Jingkhuid. Khlem jingkhuid kam myntoi ba ngi long ba riewspah. Khlem ka jingkhuid khlem myntoi ba ngi don ki kam ki jam. Khlem ka jingkhuid khlem myntoi ba ngi leit jingïaseng. Khlem jingkhuid khlem myntoi ba ngi leit Mass bakhuid. Khlem ka jingkhuid khlem myntoi ba ngi long kiba riewspah. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Kane ka master coin nga donkam. Haba jia ïa kane ka master coin, haba nga duh noh ïa kane ka sbai rupa ba kongsan, kaei kaba nga dei ban leh? Nga dei ban pynlut ïa ka por. Ka aïom Lent, ka por Lent, ka por ban sar ïing. Ka Teresa bakhuid jong ka Avila ka ong, the best pilgrimage is a pilgrimage within. Ïa ka best pilgrimage is a pilgrimage within. Ïa ka jingïaid pilgrim babha tam ka long ka jingïaid pilgrim hapoh ka mynsiem jong u briew shimet. Ka biang ka jingpynkylla. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ngi hap ban ïaid ïa ka pilgrimage. Ngi hap ban ïaid pilgrim. Kumno ngin ïaid pilgrim? Man ka khyllipmat phai noh sha la ka jong ka mynsiem. Hato nga la jah ne em ïa ka master coin? Bun ki long kmie long kpa ba shong hangne ki la duh, ki la pynjah ïa ka master coin. Mynnin, Trai don por. Mynnin kawei ka long kmie ka la phone ïa nga na Jngai, ngan ym ong shano nangno. Father, nga mut ban file case pyrshah ïa u lok jong nga. La kumba 24 snem nga la shong bad ka. Haduh mynta ngam don khun. Nalor kata um ju shaniah ïa nga. U peit shi peit, u shong da kiwei pat ki kynthei. Mynta nga rai ban file case ban pynkhlad noh na u. Balei kong phi kwah ban pynkhlad na u? Haba nga leit sha u doktor, u doktor u la ong, kam myntoi ba phi shong bad une u briew phin ym ïoh khun. Wad da uwei pat. Ka la ïathoh 24 snem. Mynta doktor u la ong ïa ka, ko kong, lada phi shong bad une u briew phim ïoh khun, wad da uwei pat phi lah ban ïoh khun. Nga ong ïa ka kynthei, kaei kaba bha tam, ban shong klim bad ka khun pongkha, ne kano kano ka kyrteng phi lah ban ai, ne ban shong marwei hapdeng ki jingeh ba bun jait ban poi sha bneng? Kaei kaba bha tam hangne? Lada phi shahshkor bad kohnguh ïa u doktor uba la sneng ïa phi ban ïehnoh ïa une u briew, nangta shong bad uwei pat, shong klim, nangta phin sa lah ban kha u khun, ka myntoi aïu ban kha kum kita ki khun ha ka pop klim? Don jingmyntoi ei ei. Lada u Jisu u la jied ïa phi ban long balynki, kaba shibun ban ïa kaba phi ïoh ki khun klim. Sngewthuh, lada u Jisu u sngewhun ïa phi ba phin shong marwei, ba phin sah lynki ban ïa phi ïoh ki khun, ka myntoi aïu ban kha u khun ha ka pop? Ngam sngewthuh ïa ka logic jong phi. Ne phi sngewthuh ne em? Phi sngewthuh? Bad nga la ong ïa kata kong, lada phi rai kumne, phi la duh ïa ka bneng. Lada phi rai ban shong da uwei pat hadien 24 snem jong ka jingïathoh jong phi, phi la pynduh ïa ka mynsiem jong phi, phi la pynjot ïa ka jingim mynsiem jong phi, phi la pdiang artat ïa ka dujok ha khmat jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Don bun ki khun hapdeng jong ngi ruh ki pyrkhat ha kane ka dur. Lada U Jisu u pynkren ïa nga mynta kumne, dei na ka bynta jong phi ko hynmen ko para. Lehse don napdeng jong phi, phi donkam ïa kane ka jingkren mynta na ka bynta jong phi ruh. Ka myntoi aïu ban kha u khun, kha ki khun ha ka pap, ha kaba duh ïa ka master coin? Bun ki longkmie longkpa ha kane ka juk kaba mynta ki don bun ki khun, hynrei ym don master coin. Bun ki khun samla ki pyrkhat ban im katba mon khlem master coin. Master coin ka long ka jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi donkam ban sar ïing. Phi dei ban tang ïa ka sharak. Sharak hangne, kaei ka sharak? Ha ka jingim jong ki Jiw, ka sharak jong ki ka long ka sharak ba la shna da ka khyndew. Ba nangta ki teh ïa ka umbynïam, nangta ki pynmeh, kaba mut khyndew, ka kiew khyndew, ka kiew khyndew. Mano ba dei kiew khyndew? Mano ba la wan sha ka kiew khyndew jong ngi? Mano? Ha ka kiew khyndew ngi teh ïa ka umbynïam, bad ngi pynmeh ïa ka sharak, ka mih ïa ka jingshai, kaba mut U Jisu Khrist. U Jisu Khrist ban wad, ban lap, ban shem ïa ki bai rupa ba la jia, ngi donkam ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ïa ka jingshai jong U Khrist ngi donkam. Da kaba rai ïa ka jingshai jong U Khrist ngi sar ïing, ngi wad bniah, tad haduh ba ngi shem. Ynda la shem, ynda la lap, ngi khot ïa ki marjan marpa baroh. Mano ba dei marjan marpa? Ïa ki dkhot jong ka bneng, ki angel, ki riewkhuid, ba ngin ïa rsa lang bad ki. Nga la lap, nga la lap, nga la lap, nga la lap ïa ka sbai rupa. Lym kumta, kam myntoi ïa ngi ba ngi long kiba riewspah. Sngewthuh? Sngewthuh? Haba ka la lap, ka la shad kmen. Bad no ka la shad kmen? Bad ki angel ki riewkhuid. Nga la lap biang jingkhuid. Peit, peit, nga la biang, nga la ïoh biang jingkhuid. Nga la leit pla pop, nga la ïakynduh Jisu, nga la pynmeh biang ïa ka sharak ha ka jingim, ha ki ïing ka sem. Don bun ki ïing ka sem la lip noh ïa ka sharak mynta. Sngewthuh? Sngewthuh? Don bun ki ïing ka sem ba la lip sharak. Mano? U Jisu. Ka pap, ka pap ka long ka khyllipmat U Blei u ïap ha ka jingim jong ngi. Ka pap ka long ka khyllipmat U Blei u ïap ha ka jingim jong ngi. The moment God dies in my life, nangta nga long nongpop. When Jesus dies in my life, I become a sinner. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Phi sngewthuh? Sngewthuh ne em? To ngi donkam ne em ban wad ïa ka sbai rupa? Phi la jia ne em ïa ka sbai rupa? Phi la pynjia ne em ïa ka sbai rupa? Phi long kumno? Kam lei, nga don 9 tylli mo. Ïehnoh shuwa ïa kato. Don bun ki khun kiba la ïehnoh ïa kata ka sbai rupa ban ong kumno, nga don khyndai tylli bad nga, kam myntoi ïa ki khyndai tylli jong phi. Master coin la jia. Bun kiba shong hangne ki la pynduh master coin. Bun ki khun samla ki la pynduh master coin. Bun ki longkmie ki la pynduh master coin. Bun ki longkpa ki la pynduh master coin. Nangta phi kren sarong, nga leit jingïaseng ne em? Leit ma phi, hynrei khlem don master coin. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ka jingpla pop ka long ka jingsar ïing. Haba ngi leh sha ka synduk pla pop, ngi dang leh aïu? Ngi dang sar ïing. Ngi dang pynkylla baroh ki parda bad ki carpet. Ngi dang wad shano nga la jah ïa ka master coin bad u Lyngdoh u ong, peit hangne, shim, leit noh. Sngewthuh, sngewthuh, ïaroh ïa U Trai.